Wan jngoh ka Myntri na ka tnat ban kyntiew ïa ki longkmie bad khynnah, Ministry of Women and Child Development, ka Annapurna Devi, ka la wan jngoh ïa ka Ri Bhoi District ban lum jingtip ïa ki jingpyntreikam ïa ki skhim jong ka sorkar India ha kane ka district. Ki phang ba ka Annapurna ka la wan peit bniah ïa ki jingpyntreikam ïa ka koit ka khiah jong ki longkmie bad ki khynnah, ka jingplie lad ïa ki khynnah kiba dang rit ban leit skul, bad kiwei kiwei ki kam kiba ïadei bad ki longkmie bad ki khynnah rit. U Sampath Kumar, Principal Secretary Social Welfare, u la synran ïa kane ka Myntri bad u la batai sani ïa ki jingpyntreikam jong ka Meghalaya ïa ki skhim na ka sorkar India halor ka roi ka par jong ki longkmie bad ki khynnah rit. Ka Annapurna ka la leit jngoh ïa ka Primary Health Centre ha Byrnihat, Anganwadi Centre ha Saiden, ha kaba ka la ïakren bad wad jingtip na ki longkmie bad khynnah rit ïa ki jingïarap ba ki la ïoh na ka sorkar. Ka la ïaleh ban kren biria bad ki khynnah ha kine ki shnong. Ka la ïakynduh ruh ïa ki dkhot jong ki Self Help Group. Ka la pynpaw ka jingkmen halor ka phang ba ka sorkar jylla ka la ai ki jingsumar bad jingïada ïa ka koit ka khiah jong ki longkmie bad khynnah rit ban pynduna na ka jingïap khlem pat dei por. Ka Annapurna ka la pynkut ïa ka jingwad jingtip jong ka da ka jingïalang ha DC Office, ha kaba ka la kyntu ïa ki bor district ban pyntreikam ïa ki skhim jong ka sorkar India na ka bynta ki jingmyntoi jong ki paidbah, khamtam ïa ki longkmie bad ki khynnah rit ha baroh kawei ka district. And this, we have got this building through convergence with Africa. We completed in the year 2021, 2021. And we have Phi bam da kaei? Phi shu bam jingbam da kaei? Phi pule ïa mynta. Phi pule klas ïa. कौन सा game खेला? Phi lehkai ïa mynta, phi lehkai. Junior KG section A. 05, No, thank you. Bye-bye. Thank you. Shut ki bniah, shut ki bniah, ha kane ka rukom ngin shut ki bniah. Man la ka sngi, ha kane ka rukom ngin sat sniew, sat sniew, sat. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. And celebrate the victory again. Activity, which is called the brain wiring game. We will be inviting the positive and negative impacts of child development in jinglehkai, ïa ka activity. Ha kano, and psychologically, kaba shong ba ngin sdang, आज मेघालय में री भोई डिस्ट्रिक्ट जो आकांक्षी जिला है और इस जिले में समीक्षा की गई, तो बहुत ही अच्छे से भारत सरकार के द्वारा जो योजनाएं चलाई जाती हैं, उस योजना को नीचे तक पहुंचाने का काम जिला के ऑफिसर के द्वारा किया जा रहा है। और कई जगह, चूंकि आंगनवाड़ी केंद्र में भी गए, आंगनवाड़ी केंद्र में भी बहुत ही अच्छा, वहाँ पर भी मिलने के बाद, चाहे self help group की महिलाएं, उनसे भी जो संवाद हुआ, तो self help group की महिलाएं भी बहुत ही खुश हैं। और एनआरएलएम के द्वारा उनको जो ट्रेनिंग दिया जा रहा है, ट्रेनिंग के बाद जो भी प्रोडक्ट उनका है, उसके लिए मार्केटिंग की भी व्यवस्था है। इसके तहत जो माननीय प्रधानमंत्री जी का सशक्त और महिला सशक्तिकरण के दिशा में जो उनकी सोच है, निश्चित रूप से वो आगे बढ़ रहा है और ये दिख रहा है। और भारत सरकार के द्वारा, अन्य विभागों के द्वारा जो आकांक्षी जिला का इंडिकेटर है, उस इंडिकेटर में बहुत अच्छे से परफॉर्म कर रहा है। कुछ चीज़ों में जहाँ पे कुछ कमियां नज़र आई, ये भी हमने बता दिया है और हमें लगता है आने वाले दिन में बहुत अच्छे ढंग से ये आकांक्षी जिला की श्रेणी से यह आगे बढ़ेगा। और आज हर एक इंडिकेटर में first, second, third में ये डिस्ट्रिक्ट है। और इसके साथ ही एक राज्य सरकार की जो इनिशिएटिव है, एक मिशन है, मिशन के तहत चाहे वो बच्चे हों, महिलाएं हों, उनको बच्चों के जन्म से लेकर कैसे उनको आगे बढ़ाया जा सके, पाँच सात डिपार्टमेंट मिलाकर ये एक मिशन के तहत काम कर रहा है। ये बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है और हमें लगता है कि इस स्टेट के लिए बहुत ही बढ़िया और ये आने वाले समय के लिए बहुत बेहतर होगा यहाँ राज्य के लिए। जी सर, वो